Kaburam jong nitrai Namar kaburam jong me Namar kaburam jong me Namar kaburam jong nitrai Namar kaburam jong me Namar kaburam jong me Ada shalengya kaburam Shamilya Jinya Bayai Om Jukla Swangi Mani Yami Namarka kaburam jong nitrai Namar kaburam jong me Namar kaburam jong me Namar kaburam jong nitrai Namar kaburam jong me Namar kaburam jong me Namar kaburam jong nitrai Namar kaburam jong me Namar kaburam jong me Namar kaburam jong nitrai Namar kaburam jong me Namar kaburam jong me Om don kom mame Om don kom mame Om don kom mame Om don kom mame Ngangani ya ngangani ngangani ya ngangani kwa ngangani ya Yeshua yana Yeshua yana Yeshua yana Yeshua yana Yeshua yana Yeshua yana Kawin na preng kijing hikay kabala ay do Jesus Christ haga gospel jo Matias kolonong ka arkusan gospel Matias kolonong arkusan ngan pulih nanta jong pi ka dekot ka arhuwe la kran shai ba do Jesus hang to haga be awai ka nuksa sapang gini ki bril ki bala yo ki talent ki per bala IT haki do kunrat u bala jinglet bo nadin bala dep wan na ki jing ya lenti ki jo ulawan mani kendu la jong shakri hau ta bu yo santli ki talent artli ki talent bu yo tangkawi ki talent ulawan banyak hen mat ki berkhot ke arhuwe ko ongkum ni te uken rat jongo ulang hau uni bas yo santli kitalan bah memiu syakri bo bah bot bangai mila minot ha ki bakindian ngan bo yame halor ki babun to ke sapo
ka jingkmen ukan rat jongat ni tang ka we ka result lani uso bami na ka jinglong sordar ba ka de ka ni ka bang i ka long ba anda ba ukan rat ha ka we ka singi unwan banya khen bat ni bat anda usem yangi bangi la penroy ya kata ka bola IT hanga ba rapi lani ngilalong ki sordar ki batrai shikhem ki batrai shitam ki batrai hok ya ka kam ka bola IT da ukan rat hanga ba rapi ka we ka singi anda ba ukan rat wan shim jing khen ba ya khen bat ngat pi ka we ka singi bat anda usem yangi bangi pendap ya ka kam ka jungi ka kentien ka ban mi no kun rat un ong ini kentien kumul ai da ka nuksa ya uni u sordar lani ya uni we na preng ki shakri ubla shakri hok ya ka kam ka jo bu ya santali ki talen ulo pen khas santali ki talen bu ya artali ki talen lo pen khas artali ki talen bara bu ong ikini arnut wong ba mame u shakri u bangai me lami not hai ba kendiat ngan bo ya me ha ki babun ngan bo ya me halor ke ki babun tu khilai no shapo ka jingkmen ukan rat jong me balar bi pe kai ka so lani we so lani kai ka result ka ba mi na ka ta lani kai ka bangin si opdang no try ka we ka singi hadin mengi shakri ya u da ka jing shirham hadin mengi tray hok ya ka kam hadin mengi long ki sordar ki ba le hok ya ka kam ka jong i try no ka we ka singi kini kintien khilai no kani khot Matius kalnong ka arsan ka dekat ka arhwe jisu krensha yang tu ne ukun rat wong yo shakri jo kelek shak jingkmen ka jonga kata kan dei ka we ka kentien ka bangi ak milenti we pui bangai ak krisu ngi ak milenti ka ne ka we ka sing banya snow no try bon ong yang ab de phi ro ka we ka sing ka ne ka nuksa bu jisu ai ban ya thu yang ab de phi ka ne ka parsi ba ka we ka singi mangiru yang akhmat jong try ki try sim kisien nyin ya ai jingken ya akhmat jong bat hadin mula syam yingi bangila tray hok ya ka kamunong ba me shakri ubret bat ubangai mela le ha iba kindian nganai nong ni me ka babun kelek syakata ka jingkmen ka jonga hi kata ka dei ka nyong ka ka thong no jong ki shakri ki jong balengi pen sitam hadu ka ni hadu menta kum ki shakri ki jong blai balengi shakri yo blai balengi rwai ro batakang ong pi kani ka subject jong kani ka jinglong sordar kani ban aimen sim ya ki prabangai ban amin sim yang ab pi kani ke jingem bengi ilong kristan ken mau ke jinglong kristan jonga ba jabi kam kot no tang bala den kerteng ngapo kerjesta balang hendai ngi don kam man le ai na ta ka brom jong cross jisu ngi don kam man trei ngi don kam balong ki sordar ha kata ka bo blei lo ai yang ab pi long sordar ka por ngi long sordar ka jing don jingem ngi long sordar ka kabuk ser ngi long sordar ya ka jinglong sakhi cross jisu no ken mau ka por blei lo ai yang ab pi ka dei yang ab pi ban sus pa ya ka ulai yang ab pi ka jing don jingem kadai yang ab pi balong sordar jong jing don jingem de bingin sa control ha ki jing don jingem ulai yang ab pi ya ka lat ka kabuk ser dei ka jim jungi dei ulai ngi ka lat kabuk ser ban lep ha nei ban lep ha ki we pat try kumi lenti bangin lep ha ki nang ta bade bangin long sordar ki ba lo jo kata nang ta ulai yang ab pi ka ni ka benta balong sakhi ken ma ba we po we ngi long ki sakhi jong cross jisu wang long mo ki bla pen kre haga por haga badai por bat haga bam dai por kamu Ukraine yo Timothy haga badai por bat bam dai por to long balakin kre balong ki sakhi ki jong Christ Jesu kata dei kamram ki jong ab jong pi halor jong ki ni nei kini ki kamram nani kini ki benta ki bo trai lo ai ngai pi halor kini ki jing mo ki jing shakri ki bo blei lo ai ngai pi ka bo community yang ab pi ko ki sing ko long in yang ahmat jong ngin ai jing ken ngin ai jing ken lang ila pen kam nem ya kata ka bo blei lo ai ngin ai jing ken lang ila ya lap nem ngila sakhi ne mi Christ Jesu ngila jingken langila shakri ne mi ngila jingken langila long em kita ki ba sil spa ya ka por bo try lo ai kata ribin ajing ken khma jung try ko sing bo try un soong do kumju larangila tray hok ya kata ka kam larangila tray shirham try un ong ba mi shakri ubret baru bangai milale ai ubret nganai nong ni mi ha ka khaw khilai shaka jingkmen ke jonga kata ka ni ka thong ka khadu ko jonga jong pi ko long bani shong hakata ke jingkmen ke jong try ba kata ke jingkmen ti kata ke gol ka bangi khmat ngi don nak da ke jing jing ta kada la da ka ni ke dei kata ka jinglong sordar bo blei bu yang ab pi aku bangin perkhat ya ke jingkli ngaku bangin play jimut ya ke jingkli rukum hatu ngila kloin ban rap la mi ki we hapreng ke jingnon kam ada ke jing telot ke jong ki hatu ngi kloin ban rap la mi ki we hapreng ke jingnon kam ke jing telot jing ki we ke don ke jing telot jingkli ke bar kolong hatu lapnuan dur nem yang ab pi da kata
dah kata ke jinglong sordar jong ajong pi kum keduk sa ladang ngila yo ya ke kamram balong ki saki bangilong ki saki jong Jesus Christ baro ladang kan ni ka dei ka lenti ka bangyapan saki Kristus Yesu bat ngila ya ke ka lenti kum ki sordar ka jingkli bi hapan kili kolong hatu kala penuan durna em yang abade pi ban long ku mu Jesus ulong hatu ka jingim ka jonga ba jong pi kanang jan em sya ka jinga dei lani ka jinglong jim ka ban ya dei dor ba ka dor ka jong Kristus Yesu ka balai ka jingkli ba pi hapan ban perkhat bat kali le de kolong ba lada ka ni ka dei ka jinglong sordar ka bang nyai lenti menta Barha kani ke jet lenti kum kita ki sordar ki jong blay ke jingkli ke bang kwa mi habat kli kolong hato kani ke jingim ke jonga jong pi kum ki sordar ki jong blay ha kani ke kam ke bau blay lo bu ha kani ke jing syakri ha kani ki benta baro ke bau blay lo ai nga pi balong kita ki sordar ke jingkli kolong hato kani kala ke dau ne am yang abi pi kala nya ne am yang abi pi syakra ke jingim dai ka ke jingim ke ba ngin im barabor bat ukros Yesu Kajingim kabangin em barabor bad ukros Yesu. Kajingim kaban play jimot tang ukros Yesu. Kajingim kabangin mangin kdo yaki we sha ukros Yesu. Kdo ila kajong kajim ru. Hatu bila juk kdo em yala de sha ukros Yesu. Sha ke jinglong jim jong ukros Yesu. Sha krukom perkat perdan ke jong ukros Yesu. Hatu bila juk kdo em yala de. Dai bonsin ni kloy wan kdo yaki we. Dai nyai ki khnam ki bet ha. Dai nyai ki khnam ki bet ha yaki we. Wan kdo yaki sha Yesu. Jingkli kolong hatu bila jukdaun em ila de pat sha Jesus Christ hatu ngila jukdaun em ila de ya ke ek ba ngi ngile kanuk sa ai pi mane ha ke jingem ka mana ka singong pi ke jinglong sordar ka de ka lifetime dai ka jinglong sordar de ke jingem ka mana ka singi dai ka jinglong sordar ka de ke jingem ka bangi em mana ka singi kata ka de wi hapan kali hatu ka de ke jingem ka jonga jo pi ka kdaun em ila de sha Jesus ka kdaun em sha Jesus Christ ne ngi kdaun man sha de Ningi kidau pun man sa jingla ka jongi. Ningi kidau pun man sa uta ba sa kata. Ningi kidau pun man sa kita gibre ki ba kam don nam. Ningi kidau pun man sa kita ki ba don hajan jonga ba jong pi. Kata ka jingkeli bi haban keli la ka jong ka jingim. Hato kata ka jinglong sordar ka jonga ba jong pi yakni ka benta ka ba Kristus Yesu ula bu benta nga ba pi. Ngilong sordar ki ba kumno. Ila kidau em ila ka jong ka jingim ba di ki weru sha Kristus Yesu. Tingi ya phai ban pe. Yang kisah tu lagi jinglong kita kerpang usordar ubah. Matius arpusa sapu ardo sankuai. Markus kalau nak lay kita balai besar hado lay penyo. But Lukas katar sapu ar hado sapu lay. Ke jinglong kita kerpang jong kita ke sordar ke jong Kristus Yesu. Ini apa ya ke jinglong kita kerpang ke beningkong. Usordar jong Kristus Yesu. Nai. Usngoltho ya ke kamram. Bat ya ke jingtre ke ba uday ban tre nei kata ka de ke benda ke beningkong usordar jong ukros Yesu lani usordar bo ba utip yala ke jong ke kamram utip yala ke jong ke kamram da ka nuksa jo gitu ki laingut ki bela yo ya ki lightly ki jatalen we bu yo san we bu yo la ar we bu yo away da ka nuksa nang to punya i o bu yo san utip ya ke clear nei udan ke clear Udan ke jikit clear ya kata santli ka talen ka bala ay akti jong u. Tada we sordar jong Kristus Yesu. Labi ko belong ki sordar go ba kan mau ni don ke jikit clear ya kata ka bala IT yang a ba de phi. Ke jikli phi hapan kli. Sa mo ngani ke jikli ko pidon kam man kli ya de kolong. Hato phi clear em ya kata ka bo blay lo ay nga ba de phi. Kai kata ka jikit clear bo blay ay nga ba de phi. Kai ke jingkit clear ka bo blay ay nga ba de phi ha ka jim ka man na ka si ke jingkli kolong hato pilakit clear nem ya kata ka bo blay IT yang nga ba de phi. Kade ke jingkli phi hapan perkhat phin pelet jimut namara ko igasngi phin hap ajing ken manga hap ajing ken. Hato ngalakit clear nem ya kane ka jingkit clear ka bo blay lo ay ha ka jim ko jong ha jong phi. Lani ko ikentien ngalakit khian nem ya ka kam. Nei ya kani ka kam ka bala ay nga ba de phi. Uniu brio bu yo santli ki talen usnutho udon ke jingkit clear ka ba kham khia. Nei lara pidon santli ki kam ban le ha ka shisngi pisnutho ko don ke jingkit ka ba khia ba. Ba biya ban pendap ki santli ki kam. Ma ya kani ko we. Phi mangar kum ju we po we krustan ni don ke jingkit clear. Wat jo ngam da jingkit clear. Nga tang ade tang masule jing seng bai la biang. Wat jo ong kum da phim dei ki krustan ki ba shisha kim dei ban ong ngala kut tang ka bale jing seng. Ki kristan ke masisya ko nga don iay ban le ha ka balang. Lar pi ong don iay ban le ha ka balang ro pi don iay ban le nam taw Jesus Christ. We po we kristan u don iay ban le na ka taw Jesus Christ.
udon ke kamram ban le udon ke jingkit clear ban pendap kumbang ai kanuk sa kum ki me ki pa ki don ke jingkit clear ya ki khon kumta mangap na pi kum ki bangai yok Yesus ngi don ke jingkit clear ya kata ke bu try ula ai ngap pi ke jingkli ke sa biang pilale kum no ya kata ke jingkit clear ke bu yo api pilale kum no ya kata ke kam ke bu blay ula ai ngap pi pila tre hok pila tre atatien ni pila sku jaitu no lani pila long kum ni brio bo perkat sni pun man yu kunrat wong oh kunrat jungi bo klem tung bo klem tap nar ta daw su kwa be ban yo na ke ji anong ke jong wong an bahab li tak no ni pile kum no ya kata ke bu try ula ai ke jing ke jong pi ka ko ke sni in si i ngi la le ayo ngam yo i ni slap thai du la ngam tip la ngi ngim tip ang ni slap thai pim tip la le nem ya kata ke bu try la ai nga pi in si i ko ke sni anang yang hakmat ka khet bisharu kures namar mla ban bori hakmat ka khet bisharu kures jisu on pen i phasai kedar ka e ka bangila le na ka daw kures jisu tak daw ya ka e on bishari ki bangai yasni khado ya ka e ka tadi jingkli yo bangai on bishari ka ta ka jikit kli bal it ya phi ya nga ya ngi bro khoi beli la it ngi la ka jong ka kamram ban le la ka jikit kli nga do phi ha go sin si i la le nem ha go ka sin so i nga la le nem ya ka ta ke kamram go try ulai nga pi bande tak daw pihak ban keli menta ngala le ayu bat kani go blay ulai nga ngala penan kam ne em ya kani go blay ulai nga tak de jing keli pihak ban keli way po way ubolong sordar udon ke jikit keli kata di benda bening kong kabar ke jinglong ka baar ka jinglong kerpang ka baar jong ta u sordar ba bha jong krus jisu kolong ba uni u sordar ba bha jong krus jisu na u sotho ba ki eke baro ki long ki jong u blay baro kilong kijong blay kinde kijong u baro snotu baro kide kijong blay di hangta pen snotu ban le yaka ban tre yaka ban pendep yaka suamta ngana de wi nuksa philip belah ka we ka we ka jakal ni philip belah ka we ka yen bat ka kam ka bala ai phi dei pisnutu ka kam bala ai phi ban le ka long let's say ban khoi ya ka yen ka sem let's say ban tre ka lingkha let's say ban sai ya ka jain let's say ban tre ka nu ka kam bala ai do kunrat ya phi le ni da kunrat ya phi pitip ya kata ka kam ram ku jong phi ban entang ba pitip ya kata ka kam ram pitip ru ba ka to ko dei jong te kunrat jong phi tak raw ai ba phin le nga trai la phi tre lingkha phinum po lut yo don sing don let's say de no ki jing thong nga trai phinum po yo tu jing thong ban bread yo sha khlaw bat phin ya khando sudang to hanai ngai scam ban khoi ya ki nyut ki nya la bi sai ya ka jan ye ngam trai namar ba kata ka jan kam dei ki jong phi phin sim ya kata ka jan phin od da ka tari phin od da ka wai phin ong namar ba ka dei jong kunrat ka kunrat jong ta karangon su od no ya ki nomor de buruspa ba ka dei ka buruspa le se la bi trai ya ka kam yen mo bi shna yen kum jo nga trai namar ba ka dei ka kam la ni ka dei ka yen jong kunrat phin omong ba ka dei ka yen jong kunrat da ka jaka ba ngan ta da ka simen ngan ta da ka khndo ba kam dei ki jong ka dei jong kunrat hinum le kum ta maglay ni tre ha kata kam ka jikit clear ai nga ki ban tre ya ka tadaw ha ka kam ka bangi ni tre ka kam ki jong blay du kum jo da ka bakin mau ka ne ka jing tre ka bangi ni tre na ka banta u blay bat ka dei ru ka jong blay ka kam ka dei jong blay hi ka kam ka dei jong blay ka bangi ni tre kam dei ka jong ab jong pi ka dei batang ka bala shu it yang ab pi ban tre ya ka no ka dei ka bala it yang ab pi kum kunuk sa balai kitu ki trying ki ay ka to ka jan ka daw lang namar kila IT api ki ay api da ka dor ba pihak ban tray ka ba hadin bila tray ka ki siu pi da ka bainong ani try nga ba pi dang ken mlong mangin ya kran ya ka bainong bo try ula siu lay ko try la siu ko palat ban ya ka bainong ka jing siu ko ko long blo siu da ka jing em ka jong u ula ai jing em dan jon bainong shu liu pat na lo jo ka jing em ko ai nai ngila jot ngila rem ngila yap ngila pop ngila debel lech ka du jok ding sayangi na ka jok ding wai ngi ka jing em wai ngi ka jing kermen wai ngi ka jing sok wai ngi ka jing bom chukut ada katau la yangi nai dan ayu pat ngina ong bu trai ha siu biang nga pi bun sim ngi perkhat ya ka bainong andang le ya ka wi ka sing khmat jong blay ngani sim bainong nong pi ngaju perkhat ding teng pat ngong da ka ni ka jing perkhat ngam kwa bainong dang le khmat jong blay namar ka bainong ka ba khrau bang la dep yo ka dei ka jing em now Jesus Christ tak na what community bainong yakwa bainong su liu pat la kat kata ka jingim bu trai la ai pinang kwa bainong liu tak na mane what katu ko result ka bang ong yapi mane le uso ba mi na ki sordar ki ba trai hok kai ka ba mi ka long ba anda ha ka wei ka singi pila yang khmat jong trai u trai nong khili cha ka jing kmen nang kam chu da kai pan lo ju kata
Kajingim la yo ka bangin don kam ha kajim jing kajing kemen. Kajing kemen jong kajingim serta ha ka ba kajing so ha ka ba kajing so kam du no. Nai. Ha ka ba kajing so si kam don chu ang ta. Kata ka de ka bangi ka mi ti ta ka sngo thu ya ka de ka kam ba ka de ka kam ka jong blai ba bi sngo thu ya ka mai scam pin kit kle ya ka. Pin kit kle ya ka de ka kam. Ma kum kunuk sang an ai phi. Balai ngai ya lap ya ka tin ka jong blai. Balai yai hikai ya ka tin ki jong blai. Balai yai ban khot yi prab gate banong biang sha ka jingong jim ka ba dei ba khru su. Ka da ko long mar balai. Nga so thu ka ne ka jing thmu ki jong blai. Ka ne ka plan ki jong blai. Ka ne ka bo blai thrang na ka jim ka jonga ka jim ka jongir kum jo. Ban ya lam yi ki we shau khru su. Na mar ka ne ka kam ki jong blai kam dei ka kam ka jonga la ne ka jongi. Ka benda ka balai. Benda ka balai lene ke jinglong kerpang ka balai jong sordar ba bha jong krusisu long ba new sordar de breu bala ban shania sordar ba bha jong krusisu ude bolong sordar u bala ban shania phya ban kli le de ngalong em bala ban shania ya kata bu try lo it yang apa de phi perkhat yak ni ke jingkli ya kata bu try lo it yang apa de phi Pilong em ki bala ban shania utrai la ne man shania ya phi clean de bleu la ne man shania yang ya kani ka benta ka bangan nyalap ya kting jong bleu la shania ne bangala bangan nyalap ya kani ktin ni bleu un shambat ban bangali tap no ya kata ktin ki jong bleu hado bleu la ne man shania ya kani ka jinglong sakhi ka jong bangan sakhi ya kres su shaki we ne ngin su khap rep no habiki kran ya ka jing shisha ngan khap rep ya ka jing shisha Hato bleu la ne man shania ya kata ke jinglong jim ke jongi ya ke por ke bau bleu la ai ngi bakat bangin ang imang ne sla prate bangin shakri ngin bot ngin ya akalendi ke jong bleu ne ngin ngin ya kat bamon ha ke jim namar ka por ke bun ya ke jim ke jongi la ne man shania ya kata ke bau bleu la ai ti ya ha phi la ne man shania la ne man shania lo bleu la ai pi ya ke por kat ni bam nim tu bleu la ne man la ya phi la ne man shania bleu la ne man shania ya phi ba ha ke ni ke jim ko bakat barang don Cuma mata pinang em sa arpos nem na ni shakman. Hatul pila nem blay la nem machania ya phi bakne ke gym jong phi kande ke gym ka pen IT la di ho blay. Kade ke gym ka penum ya no penum ya la no blay. Ka gym ka ba la kawan ke jinge kawan ke jingjen jar kawan ke jingele nganom pha no blay. Ane ngin yai ne abu blay. Pilong em ki bala ban shania. Tagra ko jinglong sordar ka balai ka quality ka jinglong ka kerpang ka balai jong ni sordar bo bha jong cross su kolong ulong briu ubala ban shania habadon ke jingkit khle nei ya ka jingkit khle la ban IT tang gi briu bala ban shania nganai pi ka nuksa ai hayeng asam imei pa jong pi ni mei pa jong ar kunju ki ba yeng asam ki jong ar jong pi nei ken IT ya ka pisah ti jong pi di tang la ki shania ya pi ba pinum le shutia ya kapisa lara phila le shutia teng ya kapisa chu amta ki IP shisien ki IP shajar kan ka phila shutia na shispa teng ka mi pa jo phi ki tep ba phila le shutia ya kata ba shisien phila le shutia shisien mi kpa hadien ka chaka bikin ai kata kapisa kinum ashu kan ai tik tak ka jinun kam ko jong phi ni ma blai ki shem ba philong u le ni ka breu ki bomla ban chania ha ka ju kurkum kanao ta jim jonga jong phi di belong ki bala ban chania ha ka kam ko blai IT yang apa di phi bande ni di belong ki bala machania khanang bau try takda ka pai kong how ta ba don on ICU how ta bom don what ya kata bu don shimna kani ke joke story bang ya puli menen no matches kulno arpusan how ba don on ang ICU how bom don what ya kata bu don on sa to na on sa kni no nomor belai na shania de na liu to brio na bar shania you know brio te kumno ngan IT ya kani ka kam nani ya kani ke jingdon ha o ka benda ka basau ka jinglong ka kerpang ka basau jong sordar ba bha jong cross su ude brio ba yai ne scam brio ba yai ne scam ju pa kan tang de no la jagat ba ja ki wan ki jinge namar ki jinge brio kan don be ki jinge wa juang oh namar bangal adu sordar jong cross su la ki jinge la jing ten jo ne nong pi la ra pi long sordar jong cross su kmelen ti double kita ki jinge double ki jing ten jo double kita ki jinge le jo ki jim kin wan ne ki jing kli ko long pi ai ne an em hapreng jo kita ki jinge hapreng jo kita ki jing ten jo jong ki jinge Kim ju give up ani tin prank ki bo ani ka benda they never give up Kim ju kenran din no Kim ju sange no Kim ju pen kot no Kim kani kalakot no ngamla bale ye ngade brio ubakum ni ubakum tai kini ki jinge kila kham khwan kini je ta kada ngan give up no lane ngan kenran din no
na sardar babha jong Kristus Yesu kon randen ya shikmat kum shipai hapreng jokatma phi pekma shipai peng jokatma shipai ubaslor hapreng jokatma kan randen namar bakadan ki jing thei jong ki top ki bom kan randen namar bakadan ki jing thei jong ki kuli ki sulai kan randen namar yo ya ki som ki meding lan yo ya kita ki khnam ki som ya ki jim jo shipai ubaslor hakmat jokatma utur shakatma banyale ekatma namar utep baka jing job kadan hapreng jong ki jing le na ka jing job kom juan ha kan randen no na ki jing le ha ka jo kurkom yang awal firu kumju balong ki sordar babha jong Kristus Yesu kemau ke jinglong ke kerpang ke basa ko dei ban long ki bayai ne wara preng jong ke jinge namar hapreng jong ke jingile kadon ke jing job hapreng ke jingile kadon ngila banyo iyo sok jong ke jing job klem ke jingile pinola banyo iyo ke jing job lanu ru ke benda ke basan ke jinglong ke kerpang ke basan jong sordar babha jong Kristus Yesu kolong ba udairu kumju ba pensyongnya bat perkat jeliu ya ki baro umchu shim ya kara rais sendat nyai umchu wan chapo jong ka yeng mudong angan bam na ka bam klem na perkat le ye klem na perkat plate jimut perkat ba kanuk sang anai pi sordar jong ka por minta ka sngi namar ba ka sngi ka bu bleu la ai bang sa sisien ka shipol ne ka khatwe tarik jong nu bnai ma shipol tarik jong bnai me namar ka ba ka shipol tarik jong bnai me bleu la ai nga ka shipol tarik kata ko ne ka sikat ba ka ja kami ne ka kenta ka beningkong ra ka ja kumnu ngan le la ka ikop ban le ka to ka kam ngan tre da ikop ban le ka shuthia nginum le kum ta pi kata ka bang nginum le kum ta ngina perkat ayo ngin le ha ka shipol tarik ngida perkat kay ka kam ngan le la sai ka sngi ngida perkat ngida pensyong niar kum ju la ka long ne mangan le kum ta kanuk sa ha ka ju ka por la da pi yo le se pi don ka pisang ngan abian kanuk sa ju ka pisang ngan bongon mas nyop pisang mere la ka mere ngan thit ka ni ngan thit ka tai ngan le ka tai ngan le pi biskop no ngan shong kai no ngan nama bu yo pisang ngan le kum solom wer nama boleh kum ki kristan ki batep ban long sordar ya ka tingka ka pisang ka bala ai ong ngila yo kay ka bangin le kalong ba ngina perkat ngan penkam hangno ngan le ayu bat kani shanu ngan penkam kani ngan le ayu ya kani bat kay ka bangala ban ne ya kani ka banga ngayo ha ka kti ki jonga takra ki we ru jo ki cingai ka bala ai nga ba pi ya la belong hata ka jo kom kono pen sakhi yo Kristus Yesu shaki we wana mai ba ka jim jonga jo pi ka long ka jing thot ki we ne aba ka jim jonga jo pi ka long ka jing ka khu ki we ka benta ka ben riu ka benta ka ben riu ka de shu ka we pat ka jinglong ka kerpang ka kongsan ba yo sordar jong Kristus Yesu ba kata ka long sordar ba bha jong Kristus Yesu udairu ubriu ba shisha ba kran ya ka jing shisha ba le ya ka jing shisha hau ka dan ki kentin ki bala ban shania hau ki dan ki kentin ki ba phila ban chu ha ba snap yo bisu tho ba ka dan ka jing shisha po jong ka na ka dan ka jing shisha po jong kentin kam dan ka ka balong ar kentin kumong pol si ki bangai chu dan koren ke ba wan na Kristus Yesu ki long ho oi bai Kristus Yesu umlong si kentin wong em sa si kentin wong ho oi nei si phang wong ho oi si phang wong em kam long kum ta ba Kristus Yesu ka long ho oi bai pol wong ba Kristus Yesu ka long ho oi bai man ki por kata ka dei ka ba mo ka ba pol wi kai ya ka gm je ki ba ngai ha Kristus Yesu ki dan po koren bat kum jo ka benta ka ban riu ni ki ba ngai ha Kristus Yesu ki blong ki sorda da kan mau bangin long ka ba shisha ha ka ktin ha ka kam ha ka jim ka jonga jong pi ka mana ka si ka binyo ka jinglong ka kerpang jong sordar jong Kristus Yesu kolong udairu ubriu ba 3 minut hop ubuyo sandali ki talen mene shuang ngan shu tray no kat ban bangja ngan shu le kat ban bangja ngan shu le la ka le no na mara ba ka dei layo tang sandali ten liu ngan shu le bangja tang la su biang ban sange ngan sange no ka udah 3 minut udah 10 minut ba tip tik na ba ko ka siu kun rat wan shim jing ken wan shim jing ken kun rat ngana ban yeng ban ai jing ken khmat jong ban nang yeng ban ai jing ken khmat jong kum no wan ai jing ken rang kham tre tak dau don kam ban 3 minute khop hi kane kade ke jing im jong sordar manga ban ma phiru kum jo kum ki sordar jong Kristus Yesu kmao da minute ya kane ka kam ko bo try la ai nga ba phi o chuang ngan chu try la ka try ya ka ngan chu try bang ja ya ka ngan chu le la ka le ya ka kat bas ngut nat ka men sim jong a ya ka kam ka badai ki jong try da minute khop takada solomon wong pe ye gi dikhio se da bi try ya ka kam jong blai do pe jong dikhio 3 minute kia dem mi na bar sngi kia ki dikhio ngarang pe yo dikhio ha mo gi ni ki kun hon jong we bo dikhio ha yeng
min sngi pro sngi nong jing shit thang jo sngi umju ya chum sineng marsin sedang ban nyen ka sngi lane ka sngi ka sedang ban no ka sedang ban jam ka sngi sedang ban mi bara bo mi daki daka pat belen ya mi kêu bè buyong ngon hiya bang gindan hiyang yi tang shu sedang ban ja ka sngi ni lo sang mi lo sang mi trekam oke jing tre ke jo teng hak ngalungo ngam tre ban ngam kwa ban thot iki ha ki let ala ka jong ka jing ane ka jong ji lenti ka jong ki Solomon ro pe se gi kêu phi kwa phi ki ba jai to phi ki ba al ya ban tre ka kam ka jong play pe na ka jing long ju gi kêu ki dai ki jing tha ki baret ki jong play hindre ki ai jing kai yang ba phi ki ai ka jing kai pe ya phi kwa ban pe ya ka jing kai chpang ka jing smart jing sting pe ni gi kêu wa nam long jing ki ba jai to ka kam ka jong play wat nam lai chaka jing shakrio blay ban chu pendap rukom wat nam long kita ki batre ka kam ku jong blay tang namar ban chu pendap rukom ya ka ba ka kam ku jong blay tre da ka jing shithem ka men sim tre da ka jing ya ka kam tre ru da ka jing smart ba da ka jing long lakloi ban tre ya ka long ki ba smart ki ba sting ba ki ba tre hok ya ka kam ka bu blay la ai ka benda ka ba phra ka jing long ka pang ka ba khra jong ne u sordar ba ba jong khra su u long ru u breu u ba dem diap ha ki jing duai Ubreu ubedam diap haki jing duai. Balai ni usordar jong kursi sudam diap haki jing duai. Kada aku nomor utep bagi jingya lenti ke jong ka jing tre ke jong ka jingem ka man la kasngi nomor ka jinglong sordar ka ke jing man la kasngi ka jingem man la kasngi tungko shibon ka jingem. Badak ni ka jingem ka jong ka boy tungko shibon ka jingem ka man la kasngi udon kam ya kata ka bagi khot ka jingyalam ka jingten ka guidance. Ka jingyalam ka jingten ka jong utra Jesu man mar klem ma u unum la ban le takra u ya kren mo blay waiti how blay yo to how blay ablay kani ka banga thmu ban le kumno ngan ne ya kani yalam ma me sa ablay kani ka lenti bangan ya minta betul ma me ablay u ya kren bar bor ha ga jim bor cross Jesu namar ba so thu ba ya kata ka jia lenti ka ju dan kam ya ka jing betin ka jing yalam ka jong cross Jesu kim shania ha ga bor la di kim shania ha ga jing start la di kishania ha ga jing yalam ka jing petin ka jong blay da ka baki IT show blay ka jing duai ka bakhandai jan poy atat chak bakut ka bakhandai u shakri ba bha jong cross Jesu lene sordar ba bha jong cross Jesu u deiru u breu badon ka jing yo i jingai breu u badon ka jing yo i jingai lene ki breu ki badon ka jing i jingai pha biang shi kitu ki jingai bo bleu la ai nga pi ka por ka pisa lai nga pi ya ka lat ba ka kabuk ser lai nga pi balong ki sakhi jong cross Jesu kini bo bleu la ai ti nga pi ta ka daw ka ba sa ka long don company i jingai nei le kum no o tang syua ka pisa ba khot pelut na mata sin pelut la sai bam nak ai pat o nomor ba kani ka sngi ka ba menta ka sngi bala sai ngam tip syo nganim nang namim syo ta ka daw ngan syu im tang man ta ka sngi ta ka daw nganum perkhat syo ya ka la sai pi ban perkhat ya ka la sai kam de ka ba bakla hanrei ban IT how blay ka la sai ka de ba kham kong san syo ban IT how blay ban try ka la sai ka de ti ki jome kata ka de ba kong san yang pi udon ke ji i jingai udon ke ji perkhat jingai wailat ru mun sim jong blay haba pi don ke ji i jingai dei pile i ka ni ka lenti ba ka ni ka lenti ba pinyai dei phim tip kum no pin poi jak te ka thong phim tip kum no new sordar tip law la ne man pan roi ya ka ni ka bala IT ho hanrei ka bu IT ka long how mun sim jong blay unya lam ya kata ka we pa ka we ka sinjam jo ka jim ka jo bat man pan poi ru kum ju sha ka thong ka bu don ka jim ka jo ka ba khadu ka jinglong ka ba kerpang ka jong sordar ba bha jong cross Jesu ka ba khadu ka long u long ru u breu nei u bom pen sab ai kai ya ka lat ba ka kabuk ser ha ka jim ka jo ju pen sab ai kai ju wes ya ka por ka jo up you know bakin sedang ban le hanrei u sedang ban le ai mo pi kani dik artli ke benta pen sab ai nei kata ka dik benta ka ni kong ju pen sab ai ya kata ka bolo yo basa ka we ju up ya ki we up ya ki we pi le na phim le ngang le na chkhamat pi kloi ne em ban le kani ngan pe pi le ne nga kai ka kam nam junga ka long balada kani ka kam ka junga ban tre ka kam jo ble ngan tre ngan ya chkhamat la pi le dep sto da phim le dep sto maka kam nam ka junga ka long ban ya chkhamat ha kani ka kam ka banga nga de ban le takraw kani ka benda ka ba khadu ju pen sab ai ju pen sab ai ya ka bala IT ho ya ka jingem ka jong ka bu yo ban le ye ju pen sab ai ya ka takraw kini ki shpho tu le ki jinglong ki ba kerpang jong sordar ba bha jong cross Jesu kadai ka jingem ka jong a ba jong phi ru kum jo wat klet ba kani kam de tang ka jingi kai
Kade kam dei tang ji kai ka bang chu snap ban all la yo sngo mata ka sngi la biang haning nong pi ka don kam yang pi ban pen kam ha ka ji im mana ka sngi ka don kam yang pi ban pen kam ya ka ji im mana ka sngi nya phai biang sa chi sin sigini ki photli lengkot ka we din ju ka we shakri ba bha jong krasi su ko musordar udon ka jikit kli ya ka kam ka jong u nang tau du so thu ba ki ai baro ki dei ki jong blai kim dei ki jo ta ka da wa ban tri sitam nei namar ka dei ki jong blai ka balai ulong briu bala ban shania long briu bala ban shania u yai ne scam hakata ke je lenti ke ju wada preng ke jinge ki rai dam jong ke jingem u briu ba pen song ne ha ba pen song dor ba prakhat jeleu ye ke ba ule ha ke jim ke jong u ulong briu u ba shisha ha ka tien ba ka kam ke jong u ulong briu u ba tre shitam u ba duryap ya ka shon ya sngi ba ka mit ulong uba treshitom ya ka kam kabala IT ho ulong ubrio uba plejumut ha ke jing duai uba damdiap ha ke jing duai ulong brio bu i jengai uba perkhat jengai bolong dukum ju ubrio lani ka brio ki bam pensap ya ka por ka jongki